Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor bari priang so bhai phi shakimat khubor manda ka janmit. Inya phashwa shakimat khubor na ka Jylla. Midrang ba ka Jylla konrat ke sangma ulapli pat ba ya ka block integrated development complex jonga nongstoin CNRD block ha ka bala sa Kylleng do MLA ka nongstoin ba gibil walang MLA karambrai ar moment ka deputy commissioner ka Nayak Superintendent of police ba Herbert kharkongor bat kiwe ka jingmi ki picture plan lene ki tiu rakot ha ka khlau harut ka surok maulai shong ter shedo lauba klak ban longshen kum ke pedeng jong ke per ba kerpang ke betmu ban kring ki dong jungok kai shmo senram long nong tha an ka UDP uba olen sing sun MLA ke UDP nmo senram constituency uba olen sing sun uba longru udkhot jong Meghalaya state planning board ulong ba ka kamram jong ka board kalong ban pentikna bakani ketna terekam jong ka sarkar kan pentelun yegi skim haglenti ka badai MLA jong UDP uba olen sing sun ulong ba ka jingshna yegi rain museum ka belamang pisa ar punyo klur tingka ha ka shnong mo senram lakmi lenti bo an sependap no hapo shisnem ba sun loong ba ka jingthmu ban kintiu ki kam jungok kai Pyrthei ha ka than kin thop ye ka jingshna ye ka rain museum kadang ya shakman khnang bakan kring ye ka jungok kai Pyrthei sha ka shnong mo senram MLA ke UDP mo senram constituency ba olen sing sun loong ba ka roi kapar bat ka jingyada ye ka mariang kini banyak ringkat kabupaten Paru ya gajing sungokya halo gajing persyang jonga sarkar banshna ke jingte ha ka dolen nong lumpong deng hapong umyam ki pulik liya board na ka yeng kashri bantok kit prasngi yu Kennedy khongsit halo ka mukut duma ka bedai bat ka jing penyap ya ka kong elang pawa WSP ka East Khasi Hills bat vivik sim boleh tho la pendap ya crime scene reconstruction ha ka bo Kennedy la pen i ki pulit hai bat kumnu upenyam ya ka kong pawa ula phla bat pen i hagi pulit mo yalam ya ka shelendet jong ko ka yeng shaka jakalet shabar pat ba bat ula sanga ka khli jong ka hakinro hadu bakan dayap bat hadi kata uthep haberni bat berat shawa Kylleng ki betu ya ka sulai jong upulit homga na karkhana dolbilat jong ke MCCL na maumulu kidan jingthmu bandi ka sulai shaki break ba jumlin banlet siat marat ba siat sim ba ka jingthmu jongki ha ka bakitu e ka sulai ka debait bandi banyo pisa ya kani le thodu SP ki East Khasi Hills ba vivek sim habekran bar ki lat pathai khubor ka director jong ka tourism ka kong BL pakenteng klapentikna ba ka don ka jingte ka bane junam ha ka dolon nong lumpong deng bat ongru ba ka jingkran bat ka Green Tech Foundation kan plebet ha ka no ka por kalau angru ba midrang ba usumbut midrang ba bat commissioner and secretary ru lapen mi ikajing penshai bakan don ka no ka jing te ka bane junam halumpong deng kat kum ka jing so sekolah ya ka project namar ka jing tlat sipapalan ka met ha ka jing sha thangan baklamput sngi ka blakin jo sha ka sni ka bahinyo ha ka santu Ïaïong ar hajar apun riu ki doktor kla aino daga drip which chairman jam Green Tech Foundation uba H1 Seodor Nonglang ubadang beteng ya jing sha thangan hamada malki bandawa ya ka sarkar bakan pendam no ya ka sekolah boleh soi ban IT ya ka project ha ka dolen nong lumpong deng sya ko yam hotel private limited ka film jong ba pradip korba ka haling khabeneng lasha jiet banlet ya shimbenta sa ka tamasa peni film ha New York yang bertip kum ke New York Indian Film Festival arhajar apun rio ke ban sedang nadu ka penyo trek hadu kalai puai trek ujemang arhajar apun rio ka khandai trek unai lur arhajar apusau kediga skingi ke badum nak benta ki artli ki long yeng hakashnong mo yong japung namar bade hakaniga skingi bekiyo ek khubor ke basnau sik thang lalap ek met yap jongki arngut kata inian siriak tam besyang masa hadong tariang i mauyong japung badi hybrid ibadang sanstem karta i erika thaba bro arngot kila jarnya ka santri unai lur arajar pusau hakapor bikilet sha mauyong rim hindrai hakasnik babut
kata haka khandai trik alap penban yang met yap jongki ne jingking rim nehu kabahap haka shnong moyong Japung. Ki bahaying lapan pau jing sngosi bahad mentaru kim tip yak ek baja Kylleng ba hakiwe ki jaka tang shu jakum ni ki pulit klap bet yak breu ki badan kti bat ki yok ban kem yaki Henry kani baja moyong pat ki pulit kem le ai ki kena jong ka BDW International School na Shillong lapas bah hakani ka board exam class 10 jong ka CBSE Kita kat sangut ki kena ke biar kon yak exam na ka school Kylleng ki wana ka first division kat ba iwe pat haka second division. Ka Christ Senior Secondary School nongs der Yam Ripoi district. Kuwe ni school ka pau haka ka Jylla ke biar so bat ka CBSE kelapoi kam syakmat haka board exam jong ka CBSE class 10 haka ba yak result api mana habrok kuwe kari India. Menen gasngi kakasantri Ïaïong arhajar arpundriu. UMLE Kamelim constituency baroni wiling do hakandri Ïaïong arhajar arpundriu ula pelipat ba yaki atli kamra kelas jong ka Yoring Hep Secondary School kebadan hakashnong mau nyangla apa Shillong yaki kamra kelas late hakajunut kebakot sanlak tingka lima ke scheme special rule work program. Mentapatinya pai syiki Khubor nakari. Ka yeng darba tauan jong ke Lok Sabha kelasa ki jing kenwen jong ki MP Kylleng Persha hadir bu menteri ketenat an Arjun Ra Megwal lawanra ya ka Constitution 131st Amendment Bill but eka limitation bill arajar apun riu kat bu menteri ketenat kampo yeng Amit Shah la terwa banwanra ya ka Union Territories Law Amendment Bill arajar apun riu Ka Sarkar Pedeng haka sni palai kelawanra ek Women's Reservation Bill haka dorbar kerpang jong ke Lok Sabha bat iki weki bill hindu ki MP Kylleng Persha kelapin ki win jaka parlimen hadir bagi menteri ke Sarkar Pedeng kelawanra yaki bill beper-per. Kelami ke thmaktin ke bejur ha Lok Sabha haka sni palai haka bo het noilam ka Samajwadi Party Akhilesh Yadav Labu jengli ya ki jinglek kerke jong ka Sarkar Pedeng banwanra ya ki Women's Reservation Bill kebla penmi ya ki jing sngokya halo ka jing pampat lum ya ka khana samari hagari barak kawai midrang ba ka Andhra Pradesh upawan kalian ulong hakas ngipalai ba ka jingwanra ya ka Nari Shakti Vandan Adhiniyam Amendment Bill arajar apun riu hapo ka jingalam jong midrang ba ka ri Narendra Modi Kayeng kum ka sinjam bekongsan ban pinskem yakin thai ha ka jing sinshar dag pintikna ya ka baha ka balai person bekin yo mikmat ha ki yeng dar ba thawan midrang ba du ka ri Narendra Modi la penya sok lang he kam san Pyrthei bat ka jing kendu shimet ha ka jing jungok jong ya ka nege coil ha ka sandrek Ïaïong ha Tamil Nadu ha ka bole kendu yo gomatam Vera Raghavan gi Rija hadim palat lai posnam ki pulit kla register case Persha ya UVJ ubri president jongga seng sain Pyrthei Tamil laga vitre raghakam halo ga jingken no bola pen khen ki kendo election da ka pen long ya ka jingat pat ba klem jingbet ha ka than tinagar jongga Chennai ongki pulit ha ka sngi midrang ba jong ka Tamil Nadu MK Stalin hakas ngi palai ulapen pau ika jing Persha ka bajur ika jing terwa ka Sarkar Pedeng banwanra ya ka delimitation bill da ka bathang ya ka copy jong ka bill bat pen heru ya ka lamayong aru ibreu ki lado ai laga jong ka jing ha ka jing accident kali ki bashir khai bha ha Giridi district jong ka Jylla Jharkhand ha ka steps ngi palai hadim lightly trok lihat ko bat kemding hajan ku ke jaka krong khajna ongi he sarkar menta patunya phashi ki Khubor ne Kylleng kri ka Pyrthei president jong ka United States Donald Trump ha kasngi balang uloong ba ka China kemen shikadai halo ka ra jong ban pli ke duriau ba Strait of Hormuz da ka pen scam ba ka Beijing la menjur ban ampha ikitiar thma sha Iran President ka United States Donald Trump ulayat ho ba ka jingkren hapdang ki Israel ba ka Lebanon kan selong hakas ngi palai ke Israel ba ka Lebanon hakas ngi ba ar klapin long ya ka jingalang Washington
ha ke Israel kelayai ban ya ke Hezbollah bahkan penduk pendam no yagitiar yale bat ke Lebanon klaterwa yagijing sange yasiat kenang penkut no yagijing kenat ka Iran kat nom pendam ban sange no ek hok pemi nuklear lo ong no ek tin jong katrat kambari ke Iran Ishmael daga penrap ba ka hok jong ke Iran ban pemi nuklear kedegol pensyong nongrem hak an jong ke Pyrthei bat hak nuclear non proliferation treat ka jahat kit nam ding jong sipai duriau ka United States kala khangla bat pen phai kala yakwe ka jahat kit mar ke badan kalama jong ke Iran Strait of Hormuz on US Central Command rush photli ke jahat kit mar kala sha pen phai kala hadut menta Nurut bagi United States, kelakang yang kejiat linti jang ke jahat, hak kedua ba Strait of Hormuz. Ke Ukraine, kelayuk pediang ya ke drone, naga sing ke behek tam balapha da ke Britain, ong ketrat dari jang ke Ukraine. Ke Britain, kelakular ban pha kumba shilak apwa jar tli ke drone, sya ke Ukraine menta usnam, hani ke jinga soya ke saskular. Kim Jong-un ubelong unoi lam jang ke North Korea. Lalit ban saki ya gejing kop siat sulai hakas ngkha jong nong seng jong Jylla ukim lisung ukpatmen jong nong ilam bementa ukim ongkilat thai Khubor jong North Korea hakas ngipale ki he shipai jong US kebedan Indo-Pacific kinselit banishim benta ha gejing bishar jong ka Senate bat ka House Committee ha Capitol ha Washington ha kateo banwan Hapadang kejing kenat jong ka United States Israel bat ke Iran. Hadut sangut ki beriu kentup ki laingut ki kena skul bat uwe no hekai ki layap bat arphongut ki wepat klamen sap. Ha kejing syak sindet kuli ha Aisar Kalik Middle School ha Karaman Masar jong ki Turkey ha kasni balang. Kino penya jong ke International Monetary Fund lama ham ba kejing kenat West Asia kan ketak bahan ni syakmat. Yaga khayi ke pateng bat karwan ru yaga jeng kiudor jeng ki mar ki mata ha Kylleng ke Pyrthei. Tigite ke lagi Khubor hakimat kimat dekat janmet Khubor.